Jim nomor Laispa lagu pro. Siwa mas kuit Laispa lagu pro. Kakatengok pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay. Lembad gajing selog jong ben sem bakod kendon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara. Yangi iwe pa iwe utray ulathaw yangi ha kata gajing kut kabapura. Bad habau la aingi kene gajing khoj gajing u kene gajing long blake bapurang gajing u ukwa yangi ba nginang ri nginang sumar nginapan he nginapan roy ya kene gajing khoj kene gajing soti kene gajing long kabapurang kabau la ai yangi hanrei ngi pat ha gajing em jingi ba man la kasngi lengba ki kam ki bangile lengba ki tin ki bangi kran lengba gajing mod gajing perkat kibangi don ha gajing em gajingi nge pendu no ya kene gajing khoj nge pendu no ya kene gajing long kabapura kabau blayul ai hangi ngi tib bamanta kat bangi nak don ha kaporlen kedai kapor kabamangi wei pai wei ngi dei ban penlong biang ya kata gajing long kabapura kabau ai hangi bangi dei ban yo biang ya kata gajing khoj kabapura kabau ai hangi lengba gajing i no jonga ba jungpi ya ki kam snu ya ki jing em balangkar ke bangil em ha ki sngi ki baladep ha ki benai bat ki snam ki baladep te ha kene gamas ke bukhujuru ko hanmen ko para to ken ngin pen khuj ngin pen subai la de hakmat kaduan kadupat ke jungblai hakmat ublai trai kan rad daladehi da ke ba ngi pen map nak benta kine ki pop ki sang ki bing ki bangil le ha ke jing em ke jungi jar hagnon ko jungpi hakane klemat pusan bat pej yala ke jong ke jing em kum ki breu bonsen ngila phet no blay ngila i yo blay ngila landet ya kane ke jing khoj ke jing long blay ka bapura ka bal ai hingi te kum ta hakane khmat hakane ke klemat to ken ngin pan map no trai lengba ke jing duai ke jungi nga phla hau lei badan bor baro pada bi ko hanmen ko para bang le pop subun da gijing perkat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat pakra we jonga namar kata ngakarpan kamaria khoj kabaisa gathe soti ya kyangel bat kirkhoj pada bi ko hanmen ko para banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama piki pop jungi unyalam yangi sha kajung em bam jukut amen
Dragen rad gå bleis nejani. Dragen rad gå bleis nejani. Kristo mag og Kristo rap gonong. Benim jangi benim Dragen rad gå bleis nejani. Dragen rad gå bleis nejani. Kristo mag og Kristo rap gonong. Benim jangi benim yangi. Trong yen ya duai ha kanai kamas ke bekoj ngi duai na ke benta I Robren Rongren I badana pedeng ke jingpang ke jingsutam kat ba mentai dang syak somar apo hospital apo ICU ai boblai trakenra don IE ke jingkoi ke jingkia ke bapura sachisen kam kloi kumjurong ngi duai na ke benta I Frederick Penrop iro idana pedeng ke jingpang ke jingsutam ai boblai trakenra kumju un kta ai inyo ya ke jingkoi ke jingkia ke bapura sachisen Giduai nak banta I dari kanti warjri bama iro dan pedeng gejing pang gejing stom the balang ba gejing duai gejing lang ba ganai kamas ke bekoj inyo ya gejing koj gejing kia ke bapura hakalang kamet bat kaman sem gejing Giduai nak banta kaman sem balaklat no jong I Lorenzo Bandap Kong Tau bat blue carousel jerwa Giduai boblai try kanrat un aiki gejing suk beneng Un maaf ya kipop kisang bakila le hakan ke perthei. Topan pai ya kidanut jongi shame kok pa bom jukut bato ai ba da ke bangi wat barabor tang ya kawehi kabadon kam bad da ke ba ngile ki kam isnei an penlong yangi kibala IT sha ke jingmane yame. Daw turai jeng Yesus Kristus ukun jong me ubay basan sya rengkat bat me ha ga jeng yalong kaway jong omen sem bakuj ublay junam la junam amen Kajing pula na kitab Deuteronomy Moses lakren hakipad ba uang Mentagas sing utrai blai jong pi wikum ya pi banle ya kine ki an bat kiriti namar kata pide ban pikir ban pende peki da kadano jong pi baro pada kamen sim jong pi baro pila pen bena mentagas singi japang utrai bolong ublai jong pi bat ba pin yat chakalenti jong o bat pin rakhe ya ki an jong o bat ikum jong o bat kiriti jong o Bat pinsya skor ketien jong o, rutrai la pen bena, mentaka sing sapang jong pi, apilong upa jong uhi. Kum tau la kulara pi, bapin rake ki kum jong u baro. Baul kentiu ya pi halor jong ki jaj benriu baro bulat tau. Haka jingaro, haka nam, haka buram. Bat bapin long upa uba kentang utrai ublai jong pi, kumba ula kular. Ketien jong utrai. Fras Pak Khatsa. Fras Pak Khatsa. Suki bayat kencing tong ria, bayat haan yutrai, suk balik gamon yutrai, nadu dodung, bela hukum ban rakibnya, ya ki adong chung mi. Ai mangan dayai reskem,
don rainkat bat pi Ringkat bat piru. ka jing pule na ka gospel bakut kat kum o Matthews ka buram hamed try hakata ka por u Jisu long hala kisenran pi layos ngau balaong pin I yalau para marjan bat pin isi yaw nong sun jong pi ngapat ngong api to I yakinong sun jong pi bat to duai nagbanta kito giba lebe nyepi kumta ba pindup long ki kon jong pa jong pi uba habneng naba upenmi yakasngi jong u ha ki basneu bat ha ki babha kumju upan hap yoslap ha ki bahok bat ha ki bomhok namar lada pi tang ya ki breu ki ba I jepi pinyo bainong ayu hato wat kinong lum khajna kimle kaju balada pi kuble tang yala kipara hato pi le ai kaba kamper ban ya kiwe hato wat ki gentle kimle kumju pi dei namar kata banlong ki bajanai kumba pa chung pi ulong uba janai ka gospel try Kajingero ini kukris. Kohan men ko para ha utrai Jesus Christ habas dang kamas ngiyos ngau ba yanga ba dia pi utrai ulaai kane kajing janai ulat hau yanga ba dia pi lang ba kiti kijung u ki bajanai den mata kadau ngi layo pateng ya kane kajing long bajanai jong u blay ngiti bau blay ulong kajing ij kawan kami bat kasdang bat kadon kajing long tenrai hau blay dei namar kane kajing ij kajing u kaba ulat hau yanga ba dia pi kumo breu hakadur kajing u bat dei namar kata kajing ij kajing u kaba ula ai hangi kata kajing janai kajing u dei namar kane kajing ij sisa ba mangama pi ngilong ki breu menta kumba ngilong dei mata kadau hagane ka sngi lengba ka gospel u Jisu u khot u wer yanga bade pi bangin nang pen long bangin nang pen he susu bangin nang pen san susu bangin nang pen ro susu lane bangin nang pen scam susu ya kane ka jingjanai ka bau blay ula ai hangi hakano kurkom kein ko hanmen ko para bamanga mapi ngila ban pen scam lane ban pen jeliu ne ban pen sisa ya kane kajing janai keba oblay ulai hak basdang juga gospel Jisu ang ba ngidei ban I ya baro kibreu dei tang ya kito kibreu kiba I yangi dei tang kito kibreu kiba snuthu yangi kinek ba pediang yangi lane kibreu kiba ni ya don hapadeng kajing sup ne kajing long kawai Henry ngi haban ijru wat yakinong shun jongi wadi briu ki bales new yangi ngi dei bandon kata kajing ijaki dei tang kata Henry ngi dei ru banduai wat yakito ki ba lebe yangi kane ka bau Jisu u khot wearing abade pi dei leng ba kane kajing ij kajingi ya baro ki briu ki ba ngi kandu ha kajing em kajingi ya baro ki briu ki bawan changi ngila ban long ubriu ne ka breu ka bajanai pe jala ka jong ka jing em ha ka ne kasngi kat no sha ka manga ngadon ka jing I ya ki hanman ki para ki junga ki ba ngi imlang salang hapo ka imlang ka salang wat ki ba haying asam jungiro ngimdon kata ka jing I habang ngimdon ka ne ka jing I ko hanman ko para ka paushai ba manga mapi dalele ngimla ban long kita ka ki bajanai Klempe bah ka jing em ka jung pi ha ka jing em ka junga ngi kwa banlong sisa ki breu ki bajanai hakmat ublay ki long ki breu ki bajanai hakmat ki hanman ki para hanrei habangi pe jala ka jong ka jing em ngi jingai bak labak na ka ne ka jing janai ka bau Chris u ai lane ka bau Chris unang khot yangi bangin don
habang ong bang I ya ki hanmen ki para ke junga habang apan I kano ke kam ke bale lengba ke jung I ke junga baro kine ngi le kumbale ki farisi ne ki sadusi ne ki stat an ngi le arsap ngi le tang ban pen I nabar ngi le tang ban yo jung ya ro na ki we ngi le tang ban yo jung mentoy halade marwe kane ke bang ngi le ha ke jung em jungi mentang dangi pe haki malang ka salang ke jungi dangi pe haki jung em la jong kane shisha ke bajia om dei tang ha kane ka ri ke jungi hasatala ka perthei om dei tang ka we ke jaj ben reu han rei baro ke jaj ben reu ha kane ka juk jungi ngi le ban ngi em kumba le ki farisi dei mata kadau jisu nang khot nang wer nga yepi man kasngi ko hanmen ko para bangi dei ban kampen jana susu ya kata ka jing I ka bau blei ul ayangi ha kana korkom da ka bangi don ka jing pediang ya ki we habaki wan changi lengba ka ktin ka banga kran lengba ki kam ka bang le haki lengba ka jing le isne junga lengba ka jing yarap ka junga lengba ka jing pediang junga habaki wan chunga baro gine habang le nga persyang bat ba nga penjana shisha ya kane ka jing eit ka ba ublay ulaay bat kumjuru ha ka jing pule ka badang kong ka bang yos ngaw mentagas ni utray ong bangi day banri kendang ya kiriti ya ki an ki ba ulaay hanga bat yapi hadu kano shisha ken bangi we pai we ngiri ya kane ka riti yala ne ki an ki ba ublay ulaay hanga bat yapi hadu kano ken ba mga mapi ngiri bat ngibu ya kine ki riti la neki an ba kabalang kalabu hapo kabalang ngite ba ha kine ki singi kabalang ka khot ka were ngai pi ba ngin penjeliu yala de ha ki jingduai jungi kanangut nanga bana pi ngile shisha ban penjana yala de ha ki jingduai kabalang ka khot ka were ngai pi ha kine ki singi ba ngin le kamisne ha ki we hadu kano shisha ken ngapen janai yaladi ngapen jeliu ngapen scam ya kena gejing janai ke bau trai ulah ai hanga lengba ke jing le isne junga lengba ke jing kner ke junga yalaki kiti habagi don kam yanga kabalang ke khot ka weri ngai pi akene kesngi bangin kendia bangin sha jing id kanangut kai nanga bana pi ko hanben ko para ngile ya kene ke ba kabalang kalabu kohan men ko para hakane ka step lengba ka sur ka bau jisu u khot were pi u kwasha sha yang ai pi bangin penjana yala de lengba ka jing id ka junga ya ki hanmen ki para ge junga ka lengba ka jing id ka junga ya ki breu ki ba isi yanga ya ki breu ki ba shun yanga ya ki breu ki ba kran ben yanga nga u try kwa yanga ba de pi bangin penjanai yala de da ka ba ngi duwai man kasni da ka ba ngi pule yaktin ka junglei da ka ba ngi le kamis nei da ka ba ngi sha jingit ne ngi kendia na ka jingbam berkum juru na ki kam auria jong ka jing em ka jingi na ki kam lengkar ka ba nga ngale hakine kisngi ki baladap ko hanmen ko para den mata kadau hakane kisngi token ngin le kat la kadiai ngin persang dala ka bor breu jingi rengkat ka jing kersan ka jungblei rengkat ka bor ka jungblei ka baula ai hangapi ngin le persa ngin yang persa yakin ke jing sneu ka ba ngi kendu ha ka jing em ka jingi ban le persa ya ke to ka jing tulot breu ka ba ngi la ngop ne ngi la ngat ha kine ki sngi ki baladap ko han men ko para ha kana ka step habang yuan ban terwa ya ki jing terwa ka jingi habang yuan ban terwa ya kupu berkawan to ke ngin terwaru ya kene ke jing kwa ke jing trang ya kene ke jing angnut ka junga ka jung pi we pai we ban long utau breu bajanai ban long kata ka breu ka bajanai kumbau turai la khot yangi lengba ka gospel ba menta ka sni klempe putrai ubadan gobor bapen kela ya ukpu berkawan syakamet berkesnam ke jungu klempe budan ka bor ban pen kela ya baro ke jing angnut ke jungi sha ke jing job kamtame ban penlong yang abade pesa jisen kita ki breu ki bajanai lengba ka bor junga bajung pi bat kum juru ka jinga trailang ka bor ka jung blai hangi dua jajar ha donor ka jung pi IT la de ho jisu ha ka nei ka klep mat ai bo jisu unang the ka bor ka jungu
hangi way by way. And your Lord, your Jesus Christ. Amen. Trong nghìn yang, nghìn pala laga trong ka jengek, ngangek, How lay Bob and Bobaro, Unong Tau Kapaneng Bakakando, but how Jesus Christ called Mamarway Jumu, Utrai jungi, yaw balapon noman sembukod, yaw balakha nakamariate sati, ubasha lagain hopo Pintius Pilatus, lasana panayu, laya balateru, ulayar shikbayap, hakaski kabalay lamipad ni kabayap, ulakiw shabnen usyong shakaman ublay kupabadan borbaro, nang tauan pad mensyar kibeim kibayap, ngangay haw man sembukod, hakabalang kathalek bukod, hagajing salog kiripkod, hagajing mapikipop, hagajing mipad kado, but hagajing embam chukod. Amen. Lai sepak berkusak. Tuduai ko para bagai jeng kenya jenga bajeng pi kan long mapriang hunak madu blay kupa badan bor baro Tuduai yang kenya ti jumpi na batas jiro rom keteng jemu kajing mentoy ni berbalang ko jemu baro kuwei Tuai ko try ngi kerpat baki ne ki jeng maya bakoj kin pantamai yangi Bad kin penlong yangi ki babid dor ya kajun ai ke bapen yo dau Chris utrai jungi Amen. utrai don rengkat bad pi Ringkat but piru. to kentu yalaki danut We can do ki shall try. to ngenang utrai yu blay jungi Ka shang hok but kaday. da shusha kalong basong hok bad kabade kadai ti jungi bad kajing pen em yangi Haman lakapor bad kajaka banai ngu yami ko kan rat ko kpa bukhut ko blai badan bor bad bom jikut namar mela hukum yangi ban ai ka ngu kadam jangi da ka jinglan lade khnang ba ban pendu bor ya ka jing sarong jangi kinong pop bad penlong yangi kinong perthobot ya ka jing spon jongme habangi ailam ya ka jin bam jangi ha ki baduk bad kumta ngi penan boram yame rengkat bad belen ba ki angel kat bangi penbena da kawai kasur ya ro
Bakut utrai, bakut ublek iban, beneng bat petek kita, dakaburam jombe. Ruai Rosana Shatro, Ruai Rosana Klemkut, Ruai Rosana Yuble Junom. Yan Rol Yutamawang, Hagat Genteng Utrai, Beneng Bat Petek Idam, Dakaburam Jombe. Ruai Rosana Shatro, Ruai Rosana Klemkut, Ruai Rosana Yuble Junom. Dashisha melong bukhoj kotrai katame jong kajingkhoj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine gijing truwa jongi. Dag bapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Kris. Hakapor baladino yu badala kamon sngyobha ula padiang ya gijing sha chutom ula shim yukpu bad gbaingu yami ula kedia yu badul ai hala gisendran uong. To shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Ha kaju kerkom enda lalaya bam ula shim yukukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gisendran uong. To shim bad to di na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bad bom jukut ya keba en penme na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kejingmap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Kata silbangi mamyune rupo bani dia kane kakuri ni benda kajing yap jong me kotrai tadadu Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi daingu adam namar melenyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da kebas ngeurit ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bad kasnamo Kris ngi long ki ba lapanya tali kawe daw men sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jung me kabla priang setelah kepertei bato penjanaya ka ha gajing e rengkat pada Francis ukpa buku jungi uwal bat marwen yu bishop jungi ka kanhon ki bishop bat baro ki lingdo tokan mau ya kisakri jung me Lorenzo bat blue ka sil jerwa ya ki ba mela khot chalade na kane kepertei ai ba maki ke bia long ka wei badu khon jung me ha ka jung yap kom ka jung u kin long ka wei ru badu ha ka jung me pa jung u to kan maulem ru ya ke henman ki para sunrang bat kan thei ki balaya thia da ka bakrmen ha ka jung me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jung isnei jung me to padiang ya ki sha ka jung shai ka khmat jung me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me Barangkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jongoblay ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerokoj
balapen singo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talam ha ka jing em bom jukut bat bingin iro bat pandon borom yeme daw kun jung me u Jesus Christ. Dau lembat u bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long ka wei jong men sim bakut baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen. Kumlah hukum yang ngi daw nong pan em bad kumbal hikai ngi dak tin blei ngi not ban ong kok pa jungi ubah habneng kan long ka bakut kerteng jong me Kanuan kahima jume kalong kamon jume hak kendeu kumba apneng toai ngi mata gejumbang jungi kabahala kasngi batama yangi kerangkang jungi kumba ngirogi ma bike bless new yangi padwan yalam yangi sha kajing pensoi henry de panla yangi na kabas new to panla yangi ngi karpat kotorai na kajing snew baro ha kajing sebun jume ta jing suk jing sanya kisngi jungi kenang ba da kajing rap kajing isne jume ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing da na kajing jenjar baro kadba ngi dengap kemilanti ya kajing kermen bakoj bat kajing wan pat chung nong panim jungi u Jesus Christ Namar kajong me kalong kaiba kajong me kabor kaboran junam la junam kotra Jesus Christ me belong haki apostol jung me kajing suk ngayapi kajing suk junga ngayapi wat pe yaki pop jungi henry ka jinge jong kabalang jung me bada ka jing spoon jung me to aya ka ka jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubim bad basun shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka don barabor rengkat bad pi ringkat bat pi ong in itrai ka da ka jing suk iwei hai wei bad jing suk bad pi hak mi kon long broad jong blay hak mi bukit no igi pop jong ka prathai suk kito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong u kon long broad o kadrat nam shong shong ka man rum po ka yin ka junga henry shong ka na ktin ka man sin junga ka sakya hi ka me pat kas nam kris kan ka tulang ni sha ka jing yam bom jukut amen.
step kam tame ha kane lemman kabakot kabakantang iwan manmani yene iwan manai blu kadem kami damar melong play jungi damar bami mingi melawan ha ka jungi lembang kamer berkasnam ka jume et matu daw ngiru gi kwa shu ko trai pawe kane ka jungi yame kam tame namar melong play namar melong nong suspa namar melong nong batim jungi oh jisu kita kuat mai ti shu yala de hame namar ke tim long pre ke badana ikwa melong sha jagu pre bajanai ha ke jisu paman lakasi iwan raro majungi namar pre badan namne ke jengkal iwan raro majungi yaki badan hospital badan haji makin yo ke jengkoi ke jengkia ke bupura sachi sen iwan rak majung me ko trai ya ki bro ki bangop ha ke jeng sneu jeng kana ke pertai pamakiro lomba ke bor ke jeme ki laban ke la ke bot ban e ya ke jeng sneu ha ke jeng em ke jengki Jesu sachi sen ha ke lembat iwan ke majung me iwan pan ke bor ke jeme pamen ai boring pamen krisyan ni bagi nang la susu ban em ka jeng em ka janai pamen ai ni Jesu krisyan ni Jesu ai boring Jesu jalan tu yang ni penlong ialah de kibru kibajanai tong ini aduai todon lem kotrai da kejing ej kebak lemput bagitu kiba melapsa da kejing maya jing blay batosan ran da kejing petengan bapen kia ya gitu kiba melapendap da kejing hikai bakan jabaneng da kris utrai jungi amen ngu ka kle jung pi penyang kejing kerku kejung utrai to ai ba kejing kerku ya keba ki la angnut kan pen klan ye kirunge jong me koblay bakumta da keba kim kan ria lano nakamon jong me kan pen kemen ye ki barabor ha ke jing ice bon jong me daw chris utrai jongi Amen. utrai don ringkat bat pi belai badan bor baro un kurku ye pi ukpa badokun badaman sem bakot amen tolisuk I sakri utrai da ke jing em babha jong pi is ngamu ya belai Number drip away. Come junction
hakabam lingkong kumchut mentap parabot shalom la shalom amen. En je raad je trouw Jezus Christus. Shalom la shalom amen.